ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kin ma pa phep kit hi ka pop ka sam. Kan khi ayu ka ta pop. Wan do khausan pho kilo dang ba kai terpeng sa kumita lay. Ikmat nga kap da ching babi. Kapap nga le ka de ka ni. Ching im ban yo biang. Kin ma pa phep kit hi ka pop ka sam. Kaplim khasi ya kabala ai kerteng kapap kadai kaplim kabala ya yo bhana do bala sedang ban pen ipat ba biju cinema hall Shillong tar hado kini kisni kani kaplim kadai kabala kring bha ya ipat ba hadin bagajing peni ya kani kaplim kala kutno komta ki reu pai ba ki ba in ya ki film khasi hapo ke jela kila kerpat ya ki nong penyai bandang teng biak ya ki tarik ban pen I ya kani kaplim namar ba bon hi ki pai ba ki dai ki bumpan yo lan ban sakhi ya kani kaplim kumta nagaliang jong producer uba bantai lang saw kumi ula pen bana pai ba bala teng biang ya ki tarik ban pen I ya kaplim ka bala bu por ban pen I hado ka ar photrik ubanai kala lingkot ar hajar ar puar Nakaliang jong producer ula wear bat kerpat ikipat ba ban wan ban sakhi dala ki jong ki khmat yakane ka film kum shibenta ban ai mensim bat ban kershan lang yiki nongshna film khasi hapo kani ka jilla Meghalaya Kin ma pa phep kit hi ka pop ka sam. Kan khi ayu ka ta pop. Wan do khausan pho kilo dang ba kai terpeng sa kumita lay. Ikmat nga kap da ching babi. Kapap nga le ka de ka ni. Ching im ban yo biang ang Kuri pi baro kani ka pon kali jong producer jong ka film kapam ngashim ya kani kala ban ai kubli ning ko pi ki pai ba bela de banan ban pet ya kani ka film kubli shibon ya ki kershan ka jong pi ba kani ka poro ngashim pat ya ka la ka bu ban pentip shoot pi ki pai ba ki bang patwan ban pet ya kani ka film te na kali ka jongi ban kali ka team hi bar koi nila perkhat ban extend yang kani ka film hadu ka arpo tarik jong na January te kani ka film ngin pen I ha ka por khat wei shiteng ha ka por arbaje ha ka por sawaje ban ha ka por nyawaje te ka karpat pi ki pai ba somba ban man ai lam ya ka jing kershan yang I kinong sna film kham ngi ru nila ban ai kam ai jam ya ki khun samla jong kani ka ri ka I jong I wat apreng kani ka jing kerdu kam kerdu jam jogi khun ki samla ki jongi te na kalian ke jongi hi paro koi ni ai kuble ya pi ba sashi sien pan ba wan man sakhi hi dala ki jongi kman ya kane ka film ka pam namar kane ka film ka pap ka dan shibur ki jingsne ha ka be dei bar ki khun samla ha ka be dei bi ki long kme ki long pa pa kumdo ki dei ban yat ha ka ti ha ka jinglong samla ha ka jingim ka jongi te na kalian ke jonga namdan I man kran bon khen na shukar pa le pi wan man ajing kershan yang namar nadu ka arpo tarik nginum la ban pen issue apo biju cinema ba dia kene film nginum la ro ban pen I apo YouTube channel ta kada ngi pan ka jing kershan pi yo pi ba be no andang pen issue apo biju so ba wan man sakhi dala ki joki kman khnang ba phi hi pin yo shibun ki jing sneng ha be de ba kene ka film